Adu Mynta ngidon kat ligi active cases nang ta kibala de pha ya sampel adu Mynta Sngi gilong kat kendai hajar ndrus pa sahun riu iwe kendai ndriu sahun riu nang ta kibala tested negative adu Mynta Sngi dari Julai gilong kat kendai hajar saus pa sau nang ta de ki bagidang up pada ya ke result ke bagidang pha benda test gilong si spa prapu kendai bat kitu ki barang wan nabar jam ke Meghalaya adu Mynta ki balapoi gilong kat kendai hajar aspa life away kini kidi baro ki update latest COVID-19 in the state of Meghalaya kini badai na po iska sales kidi hi na po BSF hi baro ngut BSF kam kalalong isolation lupahi la long isolated lupahi gimnot mano wale yaga through fair from the po you kalalong lupahi very isolated gimpat declare hi kum containment area tang itu area ki basa wai maki ki BSF hang tu pompling yak tu area hi ila declare as a containment area ki paj ba kim dei ban ting ban smith namar kam pat don ka community spread Kami ongi DHS mentan, kami ongi Honorable Health Minister mentan, kalau ba, katik bajia hapo KBSF kampus, kelalong lepa isolated, nang tan nembetu pada kitu ki besongwai syaba, mentak ke government, nak kalian ke district administration ru, kila declare bakal ke containment area, nang taya kanika tracing, ke contact tracing ru lah deble, but ke report ke bayo kolong ba negatif. Kilong negatif nakakadaw mo pi ngim day ban ting ban smith ya kani but ndey ta menin lu nakaliang jong ka health department commissioner secretary but ki officials na ka health department la show meeting but UDIG jong ka BSF ban pen tikena bakan nemdon ka spread sya ki civilian kabasay kedar kolong bakiru kilong committed Piong ki BSF, piong ki CRP, ki paramilitary forces, laidon meeting, but ki kit kle, ya la kijong ki nong tre jong ki, nadu ban siaw nang te no bodar, kabang mo nadu no gati, lani nadu silsar, kin kit kle, na kle kejat, ban pentikna, ba kanum don kanu kontak, lani ka public contact, ban no ru hadu ban dadep ka SOP ka protokol kabalabu na kabenta joki baki deban pendep khasauski kawai pat kabangi sim karai kalong hadin baladon ke notification kabala issue na kaliang jong ka health department mentala se komisi penai hakaba ka order kalong ka basai kedar bak haki jaka pajba haki snong haki thau haki yeu gi hat kawai ka jingya shong jingai uwe yewe bat kabaar pat badai ban pendon kam yakini ki mas I kumba kidon ki pajba ki bampat da sim kia hadu kata-kata ti kumta benne ka review meeting lai rai ba ngin pha ya ki jingkerpat ru kerpang sya ki nong sensar snong ki nong sensar thau sya kitu ki nyau hajar teli kitu ki COVID-19 management committee bakin sengau bahak ban yarap lem ban pentrekam ya kade notification kaba issue da ka health department na ka benta ka jingkot ke jingkia batru na ka benta ka safety jong ki pajba nong snong ha ka Jylla Meghalaya jongi baro kawe na kaliang jongi mentani ngong pi ngila dep ai ka bor ka authority syaki deputy commissioner syaki SPs DC and SPs mentang ping ladap ai ga go ahead yaki bayakino kino ki ba violate ya kini ki SOP ki protocols action has to be taken as per the prescribed norms as per the prescribed acts kata ka bangi ladap IT tenga ong ye pi na kadao ngi dei ban suthu ba ban nang ne sekmat ladakin susngau ban ong met bangilong safe Meghalaya ngong pi ngimpat note ban ai garanti kumta what ka team jogi doktor na po health department ru kim note ban ai garanti bangi ngla sok safe namar uniu knyang jipang ngong pim tip
lada tang iwei beklatiak langat nagadau mi prapenyungut kita ki contact tracing tang na ubri uba don saw sanmut uba yo eka positif tang ta plas kudu kimpat kolong ke besir kai hadu kata-kata te menta na kalian jong Sorkar kala ai ka full authority sya ki SP bat sya ki deputy commissioner ba kinle ia ka bedon kam kat kum kai ai khuble kerpang yau prime minister jong kari India uba dang yarap susu ban extend yakani ka packages kumba ulale hakini ki lai benai ki baladeb bat menta kalong undang peteng biang hadu benai uba khatwei jong unius nem arpo kumta na kalian ke Sorkar ka instruction kalong ba ya utu khau uba ki juyo ya udai uba ki juyo ngin peteng biang mentaman kebenai hadu ubenai uba khatwei jong unius nem uba menta.